Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kinong shong shnong gari muliang hapo jingelam Sordar ke shnong Mawsikar opa tras nong lang haka arpo artrik unai tung arja arpenrio kila IT de jing tho chaka Deputy Commissioner ko West Khasi Hills District ke Hima Nayak man pin pau ke jing sokhya halo ke jingwan le Donbor pakha kha jang ki Pulit Assam haka thain lang pi haba kren chikila pathai khubor oba tras nong lang ulaong ba ke jingwan kha kha jang ki Pulit Assam kala pin longi ki pat ba ban em haka jing sier ba ke jing bam shngan Uloong babun kinong shong shnong kilalit ujwa chiki bor shnong halor ke ni ke jingja bat komu Sordar ula kirpat ya ke Deputy Commissioner ban Tuklar Mardor bat ban shimkhia ya ke ni ke kam khanang ban light na kinu ki jingja ki ba om sngaw tanat ha ka than shu uba tras nong lang ula kinno badang shen ki Pulit Assam ki bran halangpi kila kem bat sho ya kat tu kat ni ki khasi khlem kanu ke daw jingwan kha jong Pulit Assam shnong kapenlong kaji thot ya kai mlang sama nam ta chong sok chong san yong pen ba pusnong manol lang ta ka donru wat nang pen ba ki kim sutanat ka jing wan yong ki jadi malai haban wan bo ya kana ka jing pat hadi sin namar ba na je kana ka ya tong ko ba ka jing bom ya sngo tanat te kamanda ka jing susi ya ka mlang salang ya ka sinong ka tau ya ka area hi baro kawai ta kawai ngim nagaleng jong ngim pediang ki development of Assam te nagaleng jong ka Assam kawanela kno bantor ban sna surok te nagaleng na te na kata daw nagaleng ipadba kim kwa ya ta banwan ra development of Assam te kata ki pusya te haban sumare kata na banlaj na kajia tahu agaba kini nagaleng ki Assam Police kata kamdai ki polis na Mawsikar na yolangpi bagi kem bagi bil sok lumar gi bil lem tahu deptip kan ono sok bom kini ki ku jingmai keba bagi lek lumar ki Pulit agak daw lomba nagaleng jungi di pajak sito barangkali dia kena kalkom ka wada anjing lumar kan anjing buat benda nagaleng di bor juga kiri pedha nagaleng dising setelah seka anjing bab jongkan marbalai ka ombang bisa ya ki banyak keren ka state level hi ndai bang ni kren tangka ki district level ndai kamtam ki katha se ki bor bhalor banyak invite ya habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye comment namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya